Kinong elam bahakmat ke National People's Party NPP hak janmiat arflai trek naiwing arjar sau kila penlong ke jingle ekmen Hafiz Traikam ke parti hanong bak Shillong na benta ke jingjab ke Dr. Metaf Chandi E Sangma kertong ke parti yak election MLA steng semoy syaka yeng darbar thawaan ke jela na Kambikre constituency hak ni ke janmiat la sakhi ke jingshim mentalang ke Dr. Mesel Amparin Lingdo MLA ke Shillong East ke badai ke Menteri Sarkar kinong elam ke parti berkentup ke NPP Shillong City Women's Wing kinong elam ke National People's Youth Front NPYF lem kuipan habakran halor ke jingcap ke Dr. Mehtab ubak Preston Tensong sembun Menteri Rangba ke Jala bat State President ke NPP Meghalaya Unit ulaong ba ke jingcap ke constituency ke penyo ke jimbuan MLA ke Baskem ke parti hayeng darbar thawaan ke Jala kata da life arngot ulaong ba khana ke penkan mau biang show snam khat khana ispa nyu fuar hak ba ke APHLC ke yo life arngot ke MLA bat menta par kesngi la yo de ke NPP ulaong ba ke jingdan life arngot ke MLA na ke parti ke balam khmat ik sarkar MDA kata ke NPP kamut pat ban eno ikwe ke parti ke blai trailang nadu usdam arjar khat phra hadu menta phi ke ne ke jingjob chungi kalong ka jingjob ka ba dot burom ha ka ba i thu ya ke jing e ke jing shania ki pat ba jong ka Kambikre constituency what adin daki totally gisnet ki ba ya ka te ka sit labat daw ba saleng dan this time ye i komong phi ba ka parti NPP ki pai ba jong ka tu ka constituency ki ai ke jing shania ka pura ha ka ba i candidate jongi i Dr. Chandi la yo ke jing job ka badon burom ba tam ru ka tam dot burom ba 20,000 sans ba kan dai po something almost 20,000 rus ba kalong ka ba skontonan ka ba yo mesim na kalian jogi ka parti ka ba ar ndai ta ka don san po atli ki constituency hakiki san po atli ki police station out of san po atli police south po kan dai tli tamngi te satang lai tli te kita ki lai tli ya share pedang TMC batka kongres kata te pi ka ngadon ban ong kolong kat ni ba menta ngila repeat biang ya ke history jong ka sensar kada kami kala ya hakaba day haka election ka banung kong tam hakam celame kala jongi khat khandai spa nyu puar ba ka APHLC kayo absolute majority but kayo light who are seat te menta kasni repeat ka history da ka baka NPP menta hakane ka tarik ka menta kayo light who are seat de kata ka de ka way ka ba nga kwa ban ong ba ki pat ba jong jala maka ngi ai ko le ki ba ki ai kata ka jingshania ka mande ka ba skontonat ha ka ba niyo ya kane ka jingjob ka badon bro te na kaliam jongi hakabidei bat kene kajing yo jongi ka absolute majority ngin trei kam kum maju trei ngin nang kam trei sitom chusu barkabaar let's say ngalak kina pin keliru kumno kajing adei bat ki coalition partners kaniru kum mengila ai ke commitment ngin continue ngin yi trei lang bat kini ke partners kum maju trei baro sikata but what nadu kate katem kabla depru ngila ai ke commitment ni trei lang till this time also ka komitmen jungi kalong bagi trailang matki hagawai pat kalyang ulaong ba jingjap ka NPP ki election steng samoy ha Kambikre kadai namar bagi pat ba ki kwa ek roy ka par ka te constituency ka balami khmat du saleng e sangmal la sausien ko MLA hasyobun resign ding chingsha chiet chung ko mu MP Lok Sabha na Tura parliamentary constituency ya ka ban chia pada menta hakan ni ke jingjit ya i candidate jungi ke jingjop ka bruna ha Kambikre ngan yuthu EP ka de development kata de jingsha namar ba pi ngakakan mau kata kopor ka bayala yala election MP i akata ngala poi han tu po Kambikre ngani tu pi mdone re mdone kata ga election ka ba kam ka ba mchla mdon re mo pi ka ba adu ba ngalmo nang tanga poi biang haka election MLA ke jong ka parti jungi manakan ni wa arulai ka ba pla kolong bang ong pi kan development
kejing sadin kabala jubor kabala ngalai itu te nak ka dau kini ki pai ba jong ka kambri hi hakane ka kenti ka bangta kiyo i ba ki we pat ki konsensi ki ba job ka NPP ki warna ka roi ka par nak ka dau ka pelong ya ki ba menta ka kenti ru ba kinwan be ban jit solid ban ha ke jinjob ka don burom ya i candidate jong ka parti NPP khnang ba kan tu kini ka roi ka par ha po ka konsensi jong ki ha ki syong ki thau jong ki Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.